Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe Nongniah Thuk na kajila Assam ulangat ha kajingwen saujur hadian baka Thuk kaba unya kalalet Tynrah ya u divider jong kasorba National Highway 6 kabadang hap ha kalyar jong kathan sning. Katkum ketolong kubor na kipulit layathu bakani kajingja kadai ha kapor kumbalai baje janmit mentakasi ha kaba kate ka Thuk kabadan yo registration number ASREW M Pralai Saupra kabalanya da udhoni ram das uba arpu saus nam Jakarta kaba nakasnong khatgaun lalu guti charai bahi marigaon district jong kajila Assam katba udang kiyo sya kanong ba Shillong nagahati layathu ba anda poi ha kalyar uti Nongniah ula persyang banjam Shakhmat ya kawei katata Sumo bat kadai ha kani kapor ba la syu bante lakam ya ka Thuk kaba unya kat hado ba ulet Tynrah ya u divider jong ka sorba bat mensaujur na kalyang gibor pulet kathanat sning kilara no ya uti Nongniah sya sning CHC banyo ya ka jing sumar bakerke bat namar ka jingjor jong ka jing mensaw labatha banra no ya uti Nongniah cheki jaka ai jing sumar bakham he kanong ba Shillong laithu baki pulit lingba ka kali khwai kilara no ya ka te ka Thuk sya thanat sning na kabanta banbu bha ban pelong ya ka jing toket halor ka te ka jingja